Sashisin ki para mensim ki ba kordor. Ka KGP sinat sep ngilang ba ka Good News TV. Ka wanra abat ai kublay. Ya pi ki ba ban ai por bat sngap ya ki kubor. Ki ba man ka sngi. Ha ka kerteng ka bom ju syak job. Ka jong uji sukres. Ka jeng selok ha ka ni ka por na ka ktien ka jong ublay. Kalong na ka shiti ka beningkong upol apostol Paul syakinong koren. Kalenong ka ba katsan, ka dekot ka ba kendai. Ki kentin ki ba angkum ni. Namar ngalong ubarit na ki apostol. Ubangamlong ubadai ban kot yanga u apostol. Namar ngalaban ben ya ka balang ublay. Kapang na kani ka dekot ka banglabu kum ka jinge perkat lang kalong ublay u pendon kam ya pi. Hakani ka benta ka bangla sot ya ka nongrim na ka ktien ka jong ublay. Haka jing ya lap ka jong upol. Ule lap bat hikai ya bun ki ai halaki para bangaj kat kum ka gospel ukres. Badai tang kata kelenti ka bangin poi syau. Haka ba ukran sepang ka jing mipat uji sukres. Uong ba uji su dalade ula syak namar ki pop jongi badla pen mi pat ru ya u ban pendep ya kita ki jing tho ki bu pol ru u ya lap baka jing mi pat kadai kalenti ba jong ka jingej kristan ki para bangej ki para mensim ki ba kordor wadla upol ula ya lap kumta penban us ngawel de ba umlong ai hakane ka benta upol kum usyakri baret upenret yalade bad uang namar ngalong ubarit naki apostol ubangamlong ubadai ban khot yang au apostol namar ngalaban ben ya ka balang ublay kabakum kano kane kajing im upol bausa ong yalade kumta. Upol ubau apostol. Ulong uway naki basyidham. Hakan niam menengkong. Haka baulaya don bentalang haka penyap yu Stefan. Om tang kata udah yokru kabor kabakerpang na urang bak lengdok. Ban penstom benya ki Kristan. Haka tu kapor. Kumta ula pensitom ya ki Kristan ha Jerusalem. Ula donru ka jing temu ban lek pensitom sa ki Kristan ha Damaskus. Da ka jing yo jing bet ka jong u. Henry ka jing Syam halenti sya Damaskus kalapen kela ya ka jing em jong u. Baka bor utrai Jisu. Lengba ka jing teng shan ka jing syai ka bakrau kalapen keloni ukram hakendau hakabakum kata kapor upol ulayok sngau ya kaktien kabaong sol balai me penshitom ben yanga usol ula kendit uei uta ubakeli ya ula kuatib kajubab bau yok kalong ngalong ujisu ya ubah me penstom ben kani kala penlong ya usol ban knyuk rej badong atrai ayu memon yang ban le nadu kani ke klip mat upol upen ko ngu yalade ya ke ba ublay ula pha ya ya ka ke ba udai ban le ula kela ke bamut bad ula syak ban penbaptis hadin kata ulas dang banialap hadamaskus. Panbanbun ki breu ki dang ting. Ya kata ke jinglong ke jong u. Kat hadu bakinya keli para maki ban ong. Uni umdai utu bela penjot. Ya ke Jerusalem. Na ke jinglong rang upol. Sya ke jingkela ke bamut. Kala penlong bat penkup ya u. Kum ubreu ubat mai. Menta u kelalong unong kitins imbakrau jong uji sukres ne messenger of Christ
Na ka jingkala upol kelapen im ya ka balang. Bat shibun ki balang ki ba ulala ya ka banseng. Bat ka testament ka bat mai bun ki saki da ki shiti ki bala tho da Haba ublay upendan kam ya upol udah pen krau shisha kum uta u atir baklan haka hima ka jong hoj upol menengkong haba umpat pediang i uji su haka jeng umpat seu thu ha ba uji su ulong shisha uta ukun ujong ublay henrai inda ulay mat bat pediang haka jeng ya uji su usau tu syai ba une ulong shisha uta unong pen jong ba omla banya le persya bat une ublay uba ulay kendo kum tau pediang ya kamon ka jong ublay ngiru le se ki paramen sim ki bakordor ngilaban ben ya ki breu ki jong ublay ngila tim ngila tla ya ki le se da ki kten ki bangikran ngi persyaru wat ya ka jenget kristan ngila pensitam ben hakanu rekanu ka benta ka gospel uyo anis kalenong ka bakat san dekat ka ba arpau ka ongkum ne lada kila le ben yanga kin le ben ru yapi ngiru ki kristan habang ngidang long ki kristan hendai habang long shisha kita ki kristan ki bala pediang ya uji su haka jeng ngi kelalong ki kristan ki batlar bat kumta ngiru ngilapen sitam ben yano bon nangi ngi jule persya ya ublay badia kamon jong le se mentangi langop haka pop lengba ki jingdi penbu aj haka kiat hau drugs ngila haka bamsap ka bampong haka thok haka syukur haka tu haka tim ki kam auria ki babon jaj ki jingwa brai ki khmat bat ka do bat bon ki weipat ngila hapno haka pung ahor ka bajersi ngila sedin ledui bat long mrau hakani ka pop kani ka penlong yangi bangim sngau dondor yala ka jingim ni sngau rem ni sngau bangan dei lane ka bangan yang bania saj hakmat ublay ngila ban ong bangim long ngim don bor ngim don ban kren bat ban le na ka benta kamon ka babha ka jong ublay henrai lok bait compare pidon haki jing pule la haki school la haki college ne ki university compare pidon haki jing trekam ki jong haki office ne ki department ki baper ne pilong unong belasngi ne kanong belasngi hang no ro ne bon ki weipat ka don kam ya ka jing long hok ka jonga bat ka jong ka jingim ka jong upol ka long ka nong muna ka bakrau ya ka jingim ka jonga ka jong ladangi ngi kloi ban kela ka bamut bat ban ko ngu kumba ko ngu upol lengba ka jingkela ka bamut ka jong upol ublay ula pendon kambor ba ya bat ublay lada utmu ban pendon kam ya unsei naka pung ahor hakaba pidon bat kane kala jelong shisha bon menta ki breu ki ba ublay ula pendon kam ya kila long shisha ki atir ki ba krau haka hima ka jong bat haka kam ka jong ublay kabadon kam nanga napi kalong bangin kala ka bamut ngin pai bangin IT sha ublay naki jinglong ki jongi baro kan mau ki paramen sim ki bakordor ki hinmen ki jong debit ki ya tangkum unong ap langbrot bom long henry ublay ya kumusim badban penlong da ka ba upendon kam ya
Ki breu namar kata ki la ban yo i ya pi kum u bom long ai. Henry u blei te u penlong ai. Da ka ba pendon kam ya pi kalak ban long kanu ma ke benta jong ke jing im. To u blei un yo ban kerku na ke benta ke buram ke jong u blei. Amen. Ngini pai u blei haki jing duai. Au blei sa shisen ngi aingu yame. Haka bamele alam ye ke jingem ke jongi. Ngilak ban long kumbau long upol menengkong. Haka bampat sautu ye ke jinglong blei ke jongme. Ula pensitom ben. Ula lek ben. Ngiru lek se ngi em makane kapor. Ngilong kumbalong upol. Hendrai ka bame me khot bat me pendon kam. Ai bangin ngau namar katangin penkok ngo yelade. Ya ka bangin long ki atiar ki bakrau. Na ka benta ka hima ka jangme. Sim ko try ya ka por ka basak barok. Bad ya ka jengim ka jongi. Ha ka kerteng ka jangme uji sungi pan ngi duai. Amen.